Ki nongshong shnong ka shnong Mawrapat kaba hap hapoh ka Mawsynram C&RD Block ki la pynpaw ïa ka jingbitar halor ka jingleh donbor u rangbah shnong ka Mawrapat, u Bah Kyrmen Skhem Shangdiar, ban pynkynriah ïa ka skul Mawrapat Lower Primary na ka ïing skul sha ka ïing dorbar shnong. Haba kren sha ki lad pathai khubor ha ka 17 tarik u Rymphang 2026 ha Shillong Press Club, uwei na ki samla jong ka shnong Mawrapat, samla Pynshongdor Shangdiar, u la ong ba kum ki nongshong shnong ki la pyrshah jur ïa ka jingleh donbor u Bah Kyrmen Skhem Shangdiar, uba dei u rangbah shnong, da kaba ki kynnoh ba u don kti ban pynkynriah ïa ka skul jong ka Mawrapat Lower Primary School na ïing skul sha ka ïing dorbar shnong, da kaba kynnoh ruh ba don kti lang da uwei u briew ba trei ha ka ophis jong u SDO. Ki la ong ba kane ka jingleh kam ïahap satia. Shuh shuh u la kynnoh ruh ba une u rangbah shnong u la pynduh ïa ki skhim JJM ïa kawei ka longïing. Um ai ïa ki certificate shnong haba donkam ki paidbah ki bym dei kiba don ha ka liang jong u. Bad ki la pynpaw ruh ïa ka jingleh donbor jong u ha kaba u la sei ruh ïa ka pisa jong ki katto katne ngut ki job card holder jong ki paidbah kiba trei ïa ki skhim 100 sngi. Kumta na ka liang ki nongshong shnong ki la dawa na ka KHADC ban shim khia ïa kane ka kam bad ban weng noh ïa utei u rangbah shnong mardor. Te Kyrmen Shangdiar, uba long u rangbah shnong mynta, halor ka jingleh donbor bad thombor jong u, khamtam ïa ki jaka ki kynta. Khamtam eh ha kaba u la wanrah ïa kane ka recycle of plastic factory. Te haba u la wanrah ïa kane ka factory, u la lum ïa ka dorbar, bad ha kata ka dorbar, na ka liang jong ngi kum ki nongshong shnong ngim ïahun satia. Haba ngim ïahun, hynrei u la sdang ban da kaba hala ha kaba ïakren hapoh jong kata ka dorbar. Te hadien kata ngi na ka liang jong ngi ngim hun, kumta ngi la ïa ong ba ngin ym pdiang ïa kane ka jingleh jong kane ka dorbar. Bad ngim hun. Te kumta ngi la mih shisyndon. Bad hadien kata bad u la ong ba kito kiba mih bad kito kiba saiñ ha kata ka dorbar, yn fine double. Te kata ka dei kaba u pynrngem. Te kumta na ka liang jong ngi kum ki nongshong shnong ngi pynrem jur ïa ka jingleh donbor jong une u rangbah shnong, jong ka shnong jong ngi ka Mawrapat. Te kumta sa kawei pat kaba hadien ba ngi kum ki nongshong shnong haba ngi ki don ka jingker sainar hapoh ka shnong jong ngi, kumta la don kiba thohdieng. Hynrei na ka liang jong ngi ngi la leit ban pynsangeh. Hynrei hadien kata, namar ba ha ka shnong jong ngi haba ban shim ïa ki dieng lane ki maw napoh jong ka Lalbang shnong ngi dei ban da tip paidbah ban da lum da ka dorbar. Hynrei haba ngi kum ki paidbah ngi leit pynsangeh pynban, la shah pharep ïa ngi ba ngi tuh ma ngi ïa kita ki dieng bad la ai FIR ruh ïa ngi kumba phra ngut. Te kumta na ka liang jong ngi ngi sngewsih bad ngi pynpaw ka jingsngewsih namar ka jingleh jong une u rangbah shnong. Tang ki kam ki bym shongnia, hynrei ïa ki nongshong shnong u la leit ban ai beit ha ki bor jong ka aiñ hapoh police department. Te kumta ha kane ka por nga kwah ban ong ba ngi pynrem jur ïa ki jingleh donbor jong une u rangbah shnong bad ngi kyrpad ïa kiba dei peit ïa ki kam shnong kam thaw. Na ka liang jong ngi ngi la buh ïa ki kot ki sla hapoh. Kum ki rangbah shnong kim don bor lymda ïoh jingbit na ki syiem ban skut ïa ki jaka jong ka raitland jong ka hima. Te dei na kata ka daw ba da lei lei ngi ngim shah namar ngi sngewthuh ba lada ngi ailad ngi kum ki paidbah kan ïa tyngkhuh bad ki jaka jong ngi shimet shimet. Te kumta ngin sa duh ïa la ki bri ki shyiap ki jong ngi. Te kumta ngi na ka liang jong ngi kum ki paidbah dei na kata ka daw ba ngi sa ngim kwah ban wanrah ïa kane kata ka recycle of plastic factory. Te ba dei hangta kein ba ïa tyngkhuh bad bun ba u la leh thombor une u rangbah shnong ha ki kam jaka puta bad ki kam kiba ïadei bad ha ki imlang sahlang. Kwah, jingleh donbor jong u rangbah shnong Mawrapat, u Master Kyrmen Skhem Shangdiar. ha ba bun bah ka liang, ha kawei ka mat kaba, kata ka dei ba ki shift noh ïa ka Mawrapat Lower Primary School sha ka ïing dorbar hall. Namar ba ka ïing dorbar hall hi kam dei ka ïing skul hi, ka dang. Bad ka dei ka jingshift jong u ha ka jingïadei bad ki briew jong ka office hapoh SDO office, SDEO office, ka office jong DI. Ka mut ba ym dei te ba baroh ba don hangta. Hynrei don uwei u officer hangtei ha office SDEO uba la leh ïa ki kam kiba pynjynjar ïa ka Mawrapat Lower Primary School. Namar ba ka jingïadei jong u, u shift noh ïa kane ka skul bad u pynkylla bad u change ruh ïa ki nongshet. Nangta ha ka jingduh noh ïa u mid day meal, nangta dei ha ka jingduh ïa ba bun bah ki jingmyntoi. Kawei ka long ba ka jingduh ki khynnah ïa ki kot ki sla napoh CRC. Ta kawei ka dei ka mat te mo ngi kum ki nongshong shnong napoh Mawrapat ngi pyrshah jur ïa kane namar ba ka Mawrapat, ka dorbar hall Mawrapat kam dei ka ïing skul. Ka mut ba kane ka dei ka jingleh arsap, ka jingleh bamsap jong u rangbah shnong bad kine, bad une u Master Pete Sul uba dei u SI jong ka office SDEO. Te haba ïadei bad kane ka kam, na ka liang jong nga nga sngewkhia bha namar ka jingduh jingmyntoi ïa ka skul ka long ba haba ïadei bad ïa ki um bam um dih na ka skim JJM kim ïoh namar ba ka la don ka jinglong kumta. Bad kawei de ka jingduh ïa ki um ka ktah wat ïa ki khynnah ban leit sha ki toilet. Namar ka um hi ka long very essential for us, especially for the student. Te dei na kata ka daw ba nga sngewkhia bha ba ïadei bad kane ka kam kum ki nongshong shnong ba ngi wan hangtei da ka mynsiem kaba ngi sngewkhia, ngi wan hangne ha office jong phi tang na kata ka kam. Bad haba ïadei shuh shuh namar kata ki kam shnong, ki don bun ki kam shnong kiba une u rangbah shnong u leh donbor ïa ki paidbah hapoh shnong. Te na kata ka daw, ngi ha kane ka sngi ka dei kaba shai. Haba ïadei bad ïa une u SI. Namar ba bun sien u leh ïa kine ki kam kiba ym ïahap hi. Dei na kata ka daw ba ngi da ka sur kaba skhem ngi, da kawei ka sur ngi dawa na ka sorkar kaba dei peit ïa ka education department ba ïa une u officer, une u Bah Peterson, u SI, dei ban weng kam mardor ïa kum kine ki jait. Namar balei ba ka ktah ïa ki khynnah, ka ktah ïa ka pule dangli. Dei namar kata ka daw ba ngi dawa ba ka sorkar lyngba da ka education department kan shim bad kan take action ïa kum kine ki jait officer. Kine ki jingai pulit la jia khah khah bha. Te dei na kata ka daw ba ngi kiba ïarap ïa ki, te ngi tip kham bha kaei kaba ma i i leh leh. Tang na ita i thoh ding na Lawadong mo, ai pulit ïa ki. Hato ym don seh ka bor kat u rangbah shnong, shaei u buh ïa kata ka bor jong u rangbah shnong? Hato ym lah ban bishar na ka EC jong u, balei ym rah sha ka dorbar pyllun jong ka shnong? Hato ym lah ban rah, hato ym lah ban bishar na dorbar pyllun jong ka shnong, hangta kein dei ban rah bad leh bad pyntip shapoh ka office jong ka hima. Ka hima kein ka sa shim ïa ka rai. Lada ban leh case ne, ban register case ne, kumne kumne kumtai ruh, ka hima ka sa shim ïa ka rai. Ym dei ban ong ban shu ai direct da u pulit ïa ki paidbah nongshong shnong, khamtam ïa ki ri kynthei. Khamtam ïa ki ri kynthei ka la ktah. Bad kawei ka jingleh donbor une u rangbah shnong ka dei beit halor ba la jia ki snem san snem ïa, ba la jia ki snem san snem, san saw snem kumta. Ba une u rangbah shnong na ka juk card holder ATM kiba ma u ba ki paidbah ki don, u la pynleh bad u seituh. Bad kane ngi don ïa ka proof kaba thikna ba namar kine ki la dep ai da ka FIR shapoh police station Mawsynram. Te dei na kata ka daw ba ngi sa ïoh ïa ki proof ba u la dep ban sei ïa ka ATM jong ki baduk, khamtam haba dei bad kane ka job card holder. Te kane ka dei kawei ka mat kaba ktah bha phi ïa u duk u suk. Khamtam ïa u rangli ki, u pli ba bieit ba them, namar ki shnong kyndong jong ngi dang bun hi kiba bieit. Dei namar kata ka daw. Sa kawei ka jingleh donbor jong une u rangbah shnong ka long beit ba ïa ki bym don ha ka liang jong u, u pynduh ïa ki jingmyntoi. da kaba u pynduh ïa ka skim JJM. Ka don kawei ka longïing mynta ruh haduh mynta kam ïoh ïa kane ka skim JJM. Te nga hi kum u samla hapoh shnong nga sngewkhia shi bynta haba nga phai ïa kane. Bad nga la leh ïa ki kam kiba nga la ïakren bad i SDO hapoh PHE Mawsynram haba ïadei kane ka kam, hynrei ngam tip haduh mynta balei ba kim ai um. Hynrei kum u samla hi nga kren da kaba shai ba ngam shongthait. Namar kane ka dei ka skim jong ka central government, kam dei ka skim ba ai u rangbah shnong private. Te dei namar kata ka daw ba sa kawei pat de ka jingleh donbor ïa ki briew ki bym don ha ka ruling jong u, ha ka jingïadei jong u, u pynduh wat ïa ki residential, u pynduh wat ïa ki death certificate, u pynduh lut na dong sha dong. Te ka pynshitom ïa ngi kum ki paidbah nongshong shnong. Dei namar kata ka daw ba ngi sa wan ban pynmih noh da ki ha khmat jong phi ka ban kren direct hapoh social media. Khnang ba ki bor ba halor ba dei ban peit ïa ka kam synshar khadar kup ban thung ïa u rangbah shnong, ki dei ban shim khia kane ka kam. Namar ba ngi la thait ba teng teng ba ngi lada ki paidbah kim ïoh ïa ki residential bad ïa ki death certificate, kino kino ki documents kiba income na ka shnong, ki NOC to. Te kim banse ban leit mareh lane shapoh office jong ka Hima ban pyntip sha u secretary Hima ban ai kata ka NOC. Bad hadien ba la pyntip secretary Hima, ka bor jong u secretary Hima ka pyntip sha u rangbah shnong ba u dei ban ai, dei hangta ba u sa ai pat. Te mut kane ka jingleh jong u, ka jingpyntieng ban ai, ban ym ai, bad ka jingpyntieng ban ym ai pulit ïa ki paidbah, ka dei ka jingbat bor jong u, bad tang ban pynsmit ïa ki paidbah khamtam ïa ki duk ki suk, khamtam eh ïa ki riew kynthei kiba shah ktah mat ïong eh. Dei namar kata ka daw. Te kiba bun bha ki kam thombor jong une u rangbah shnong kaba ngi hi ngi la lap. Pynduh lut na dong sha dong ïa ki jingmyntoi jong u paidbah. Dei na kata ka daw ba nga hi kum u samla bad ngi hi kum ki dkhot, kum ki nongshong shnong, mo, kum kita kiba shong shnong hapoh Mawryngkneng, ngi sngewkhia haba ïadei bad kane ka kam. Dei namar kane ka daw ha ka, wat ngi la pyntip wat sha ka bor jong ka District Council, ha khmat jong ka office treikam jong u CEM, bad ngi la pyntip ruh sha u secretary jong ka Hima ban weng ïa une u rangbah shnong. Namar ba kine ki kam thombor jong u. Bad dei namar kata ka daw ngi pyntip khnang sha ka office Hima ban weng mardor ïa une u rangbah shnong ba ngi la thait ïa ka jingleh jong u ban pynduh ïa ki jingmyntoi, ngi ngim kwah te. Lada ki dei ki opposition lane ki dei kita kiba don ha ka pat u ruh, u dei ban ai kein ïa ka residential lane kino kino ki document kiba ki paidbah nongshong shnong ki donkam.